Seng Khasi Seng Kmie lengba ka cultural committee ha kha khat khandai bat arpotrek mata ubnai kan penlang ya ka festival ya ka letiap kum ka Thymmei festival ha ka ban kadauru ya ka Thymmei ka Tynre bat ka Tyllong ha kan de ka jeng pen inam ya ka riti ka dustur jo Khasi kan dan ru ka jeng pen iya u Naikhatsaw synñia bat ka Lukhimai kit khat jo kan ka committee ke le thu ba ya kan de ka festival an penlang halampong waking ha ka khat khandai bat arpotrek mata ubnai Kabanungkong, yang subhai fibro kinong tro bor tajala, bafia fila ya polite por dan lang akan ke press conference. Kekerteng juga kedai hamar Seng harma, nolong cultural secretary juga Seng Khasi Kmie mau harcelo. Bagi dan lang ngah entah ke no paisi, ida kat juga cultural committee. Dia kejengwan akan no paisi, ha keslam terikam juga fi. Kalong ban bapin yarak ban pin benalam haka bidai ba ka festival ba ka Seng Khasi Kmie kas penlong haka khat khandai ba arpotrek mentau benai nai win arjar arko ar kani ga festival nga jer kerteng Thymmei but ka motto kalong a celebration of the essence of the land hakini ki arsngi nhìn penlong ki jingsha sur jengruai Tynre kan long ru ka jingi ko pini riam Tynre Naikhatsaw synñia bat ka Lukhimai kan don ru ka jing pini ka jing batai benia ka presentation na ka Kongthong village ya ka jengruai yau bay bat ka benta ka bakongsan ka long ka film ka belingkot kaba ngilak jer kerteng ke Thymmei ke Tynre ke Tyllong kabandan kaba ngin peni rengkat ki sound and lights belah shna kerpang di hakini ki arsngi ka program ka sedang por janmit ban ngilak alum ki kindan ki kinhun manya ya wer na keleng kari Khasi jantia nadu nong talang na juai sok bar kinwan na milim ru kidan kumba khatsaw teli kinhun di ngila pihak program kan melang kunju abaro arsi ya kani ka program kalong open to all free entry kamdan ka krong sarung kejeng krong sarung ka entry fee but ni kerman ba lengba kani ka press conference kini apoi ki pun ipa nong song wan sakhi dalaki khmat ke jengru spa ba jong ka lariti jong ti kembang la ai teng ka Thymmei ka Tynre ka Tyllong hakti pareng la banong the origin the essence the source tingi shimba kani ka de ka Thymmei jingwan long brio man brio new trap new skum ka de ka Thymmei long brio hak man blaisat jong ka brio new trap ba ka de ru ka Thymmei jong ka lariti nakaba ka de ka nongrem nakaba la san kan ka riti de stor jong ka brio new trap di kumbusan Khasi ni so sarong ba kan dia kan long ka pelaj jing buat tek ya ke bela sialam wedai ba sobat benang Menjaga film lumpung waking what haka kendai ba